kublay ni pediang semua bahaya pi syaka spoken tutorial haka benta basau jong ki jinghikai MySQL but PHP. Haka jinghikai balak dep ngapendan kam MySQL underscore query function ban penrong kat tu kat ni ki values syaka table jongi. Ngalak le baklah hang ni dak babu ya ka date kum ka current date ka bamdai ka date of birth jonga. Ngalak ban update hang ni. Ngalak aru ban batai hai bang akwa ban update. Dak mapendan kam yo ID ki baper ngalak ban batai tek hai bang akwa ban update. Tingi la yo I lupa ya ka update ha ka MySQL code. Kani ka long bayarap ha. Kani ka query but code kadai ka way ka baju pendan kam bah ha batrai kam bat ki tables lani lada pitrai kam bat ka MySQL ha ka jingkran kulum. Ka babut ka bangan pen I ya pi kadai kumno ban yo ya ka data na ka table jong pi bat kumno ban pen I bah ya ka. Tingan kot ya kani update data knang bangin tip kadai ka ai kata. Hang ni ngin ya ong extract data. Kadai ka kantin babyang ban pendan kam. Menta sa shisin ngin ya ong extract but ngin shna ya variable. Kani sa shisin kadai ka MySQL underscore query but hang ni dan kat tu kat ni ki code. Kani ka kam kandiat ban ya ka bapendan kam ya ki single line queries. Ni pendan kam single line queries hang ni tang bangi la dai ban pendan kam kat tu kat ni ukut hadin kani kenang ban la ban pen I bah. Ningkong ngan china sa kawai ka record ha ka table. Tingim tan kam show ya kani ka current date function. Ngadan kam ya kani ka write ban pen I. Tungin shna sa kat tu kat ni ki value bathamai. Ngan ong kail hidden. Bat ngan set ya ka date of birth hang ni. Kani ka day ka month. Ti ka tay ka day ka bahnyo bat tungin ong hang ni arpusaw. Ti mentang ilayo ya ka date of birth. Mentang ilayo mail bat nang tang ilayo kail hidden bat sa sisin niya penrong ya kani siya ka database. Tungin refresh. Hang ni ngan shna sa way o value bathamay. Ngan ong Emily hidden bat ngan shu e ya ka date of birth kumba ka long ya menta. Kani kan day female namar ngan say kini ki records ha ka way kapor. Refresh ya kani sa shisin. Ti nila shna lightly ki records hang ni. Ngan comment ya kani ka write backup ya ka database jonga. Ngan yon ha browse ha kani ka way ka table bat pila ban yo I bangadon lightly ki records. Man ka way na kini lakot ka record of data. Nila ban yo I bakani ka ID la pen kiyo hi dalade. Nidon ya ka data bangila specify bat baro ka bangidan kam. Ti niya extract ya ka data hang ni bat ngan weng ya ka comment hang ni. Ka MySQL underscore query jongi kan sedang da ka select. Kani kan day ki records batikana lani ngila ban pendan kam asterisk ban yo ya baro ki data bangidan kam. Menta ngan pendan kam yo asterisk. Kabapila ban le kadai type select first name. Tang ba barabor haba pidon ya ka table pinsadon kam jan baro ki data bat kani kan shimpor ban le. Kat kum ka sus jong ka table kani kan shimpor than. Ti piladon lupa kat tu kan ni ki records lani ki fields. Tang ba ya menta ngan ong select asterisk ubadai u star. Nila ban ong select star bat nang ta ngi ong from. Sa shisin ngi ong ya ka table batikna ka badai ka people. Hang ni ngila ban ong where bat kumno pila ban filter na ka benta ka data ba pikwa. Te ngala ban ong select star from people where first name equals Alex. Kani ka query kan pen pai yo way u value namar ngila ban yo I bangila play hang ni. Kadantang ka way ka record but Alex. Ngila ban le ya kani da ka bapendan kam ya ka way ka function bakerteng MySQL underscore num underscore rows bat ka bangala ban le ka day echo ya kani. Ngan ong echo MySQL underscore num underscore rows kani ka day ka daw bangila ay ya kini ki variables hang ni ban bu hapo. Hang ni ngila ban should type extract. U extract variable jongi udon ya ka query bat ka function jongi hang ni ka yathu yangi kat no teli ki rows ki don ha kani ka query bala ay. Da ka bashim bangila ay first name kum Alex
Kan pen I yaka habangi refresh. Tangba piyo 1. Tungin pen kala yakani. Tungin bu ay bakampaw siya arngot kibriyo hakani ka database. Kata kanday ka gender. Ti katay kanday male lani female. Hangni ngilaban ong where gender equals M, but habangi refresh ngiyo artali ki records. Ti ngilaban ong katno tali ki records niya yo. Kani ka yarap bahana ka benta ban ong katnungut kibriyo ha ka database kidi kishinrang kum kanuksa. Bat ngila ban yo I katnungut kishinrang lani kikintay kila register ha kani ka website. Ti pila ban bu I kijingtip bala adap register hangni hapo. Kabangila ban le ka dayru ban penbat ya ki records. Tingan ong order by ID bat ngila ban jet descending kata kaday DESC bat ngila ban jet ascending kabaday ka ASC. Tangbaya menta ngan iishwa ya kani namar ngimpat dap iko ya ka data jongi haduk menta. Ngimpat dap pen I ya ka data jongi syaki users ki bala dap jet. Te kam dan jingmut ban pendan kam ya ka tay hakani kapor. Mentahang ni ngan ong select star from people namar bang akwa ban jet ya baro ki data na kani ka table hang ni. Tingala ban manipulate bat pen I ya ka sya user kumbang akwa. Ngan shna AI hang ni bakerteng num rows equal ya katay. Ngan pendan kam ya ka while loop kani kan pendan kam ya ka function badai ka MySQL underscore fetch underscore assoc. Kabu ya kani ha ka associative array. Ladapim tip ka ay ka associative array pet ya ka jinghikai arrays. Da ka bapai biang while the row equals MySQL underscore fetch underscore assoc. Lani ka associative kaday kaba ngan ong bat kani ka don hapo jong ka extract query. Ngiya jet row kum ka kerteng jong ka array bat ngiya jet ya kani kum ka array na ka benta baro ki data bala jet. Ngan sange hang ni ha ka jing hikai ka babot ngan pen I ya pi kumno ban iko ya baro kini ki data. Ngala ban batay ya kani sa khandiat ha ka rukam babniya. Nga I memory na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial